Kaba nyngkong nga ainguh eh ïa U Blei uba la pynlah ïa nga ban ïeng ha kane ka por lyngba kane ka Good News TV jong ka KJP Synod Sepngi, ban ai ïa ka khubor na kane ka ktien ka jong U Blei kum ka jingïasyllok kaba lyngkot. Nga ai khublei ïa ki nongpynïaid ïa ka channel Good News TV bad ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka step, ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka mat pdeng kaba nga kwah ban buh ha kane ka taïew hi baroh kawei ka long shaphang u soh jong u Mynsiem. Nga la pynshong nongrim ïa kane ka bynta na ka shithi u Paul u Apostol sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 22. Ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei u soh jong u Mynsiem u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, bad ka bor halor lade. Ha kane ka step ngin ïa peit tang ïa kane kawei ka bynta, u soh jong u Mynsiem, kata ka long uba long ka jingïeit. Ka jingïeit, kane ka kyntien jingïeit ka dei ka kyntien kaba sngewtynnat tam bad kaba don ïa ka jingkyrmen bad kaba pyndam noh ruh ïa ka jingduh jingkyrmen. U Jisu u ai ïa ka hukum kaba thymmai, lada ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, u Ïoannis ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 34 bad kaba 35. Ki kyntien kiba ong kumne: Ka hukum kaba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïa ïeit paralok hi, kumba nga la ïeit ïa phi, ba phi ruh phin ïa ïeit paralok hi. Da kane ngi ïoh tip baroh ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïeit paralok hi. Kane ka long ka hukum kaba khraw eh bad kaba kongsan tam. Katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngi donkam ïa ka jingïeit. Haba ong ka jingïeit, kam mut ba tang ka shyntur ba ngin ong ba nga ïeit ïa phi. Hynrei lyngba ki kam kiba ngi leh, ki pynpaw ba ngi don ïa kata ka jingïeit kaba shisha. Ka ktien ka jong U Blei na ki Korinth, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 2 haduh ba 8: La nga kren da ki thylliej ki briew bad ki angel, haba ngam don kata ka jingïeit, nga la jia long kum ka wiang rnong basawa ne kum ka shakuriaw bariew shaw shaw. Haba ngi kren tang ka ktien khlem ki kam, kaba mut ba ka jingïeit jong ngi ka long thylli bad suda, kum kata ka wiang rnong kaba sawa bad ka shakuriaw kaba riew shaw shaw. Kane ka rnong ka dei ka tiar kaba khlaiñ bha ïa ka bor jingsawa, kaba ngi ju pyndonkam ïa kita kiba jia ha ki skul, ïa kiba jia ha ki ïingmane. Kato ka dei ka rnong kaba ai ïa ka jingsawa kaba khlaiñ bha. Hynrei da phi peit hangto pat ym don ei ei, ym don kino kino ki tiar jingpynsawa kiban ïarap ïa ka. U phiang uba thylli u sawa jam, hynrei um don ei ei hapoh. Katba u phiang uba dap um, um sawa, hynrei u dap ban bsa ïa kita kiba donkam um. Nangta ka dkhot kaba 2 ka ong, bad la nga don ka jingïathuhlypa, bad nga shemphang ïa ka jingmaïan baroh bad ïa ka jingtip baroh, bad la nga don ruh ka jingngeit baroh kat ban pynkynriah noh ïa ki lum, haba ngam don ka jingïeit, ngam long ei ei ruh em. Nangta bad la nga sam ïa kiei kiei baroh kat kiba don ki jong nga ban bsa ïa kiba duk, ban ïarap ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap, bad la nga aiti ïa ka met ban thang, haba ngam don ka jingïeit, kita ruh kim don jingmyntoi ei ei ruh em. Ka jingïeit ka ïashah slem. Ka jingïeit ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ. Ka jingïeit kam ju bishni ïa kiwei. Ka jingïeit kam ju leh sarong ïalade. Ka jingïeit kam ju pynmeng. Ata shuh ka jingïeit kam ju leh khlem akor. Ka jingïeit kam ju wad tang ïa kiei kiei na ka bynta ka jingbit jingbiang ïalade. Ka jingïeit kam ju sngew shait ban khih bitar. Ka jingïeit kam ju don ruh ïa kata ka mynsiem ban tharai sniew. Ka jingïeit kam kmen ha kiei kiei ki jingbymhok, hynrei ka ïakmen lem bad ka jingshisha. Ka jingïeit ka ïashah jem ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka ngeit kloi ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka kyrmen ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka shah ïa kiei kiei baroh. Bad kaba khatduh, ka jingïeit kam ju duh noh lano lano ruh. Namar kata ki paralok ba ïeit baroh, ai ba kane ka jingïeit kaba shisha kan da ïoh jaka ban trei bor ba ha ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi, ba ngin don ïa kata ka jingïeit paralok, la ka long ha ki ïing ki sem ki jong ngi, la ka long ha ki shnong ki thaw, ha ka imlang ka sahlang. Ban don kata ka jingïeit paralok, la ngi long kiba tlot bor ne kiba khraw bor, la ngi long kiba duk ne kiba riewspah, la ngi long kiba bieit ne kiba stad. Ka jingïeit paralok kaba U Jisu u kren kam mut ba kan shu kut noh tang ba ngi ïeit para briew. Hynrei kane ka thew ruh ïa kiei kiei kiba don ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Ka jingsumar ïa ki khlaw kiba tap, ïa ki dieng ki siej. Ka jingsumar ïa ki lum ki wah ban ym tih pathar. Ka jingsumar ïa ki mrad ïa ki mreng. Ka jingsumar ïa ki sim ki doh. Bad baroh kiba don ha kane ka sla khyndew, kata ruh ka dei ka jingïeit. Kata ka jingsumar ka pynpaw ba ngi don ka jingïeit ïa kane ka mei mariang bad ki sawdong sawkun kaba U Blei u la buh bad u la pynlong. Haba ngi don ïa kata ka jingïeit ïa ka mariang bad ïa ki sawdong sawkun, ka pynpaw ba ngi ïeit ïa ki khun ki ksiew ki jong ngi. Ngi ïeit ïa kita ki longdien ki ban sa wan. Lada ngim don ïa kata ka jingïeit paralok, ne ka jingïeit ïa kiei kiei baroh kiba U Blei u la buh bad la pynlong ha kane ka pyrthei, ka paw shai ba u Mynsiem jong U Blei um don hapoh jong ngi. Namar u soh jong u Mynsiem u khlem don. Kumta ha kane ka step ngin sdang ban ïaid sha ki kam ki jam ki jong ngi. Nga khot ïa ki paralok ba ïeit kiba ïapeit ïa kane ka channel ha kane ka step. To ngin ïaid da ka jingïeit ha ka jingïalam u Mynsiem jong U Blei. Ka shithi banyngkong Petros, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8 ka ong: Hynrei nyngkong eh ïa kiei kiei baroh phin ïai bat ïa kata ka jingïeit ba shitrhem paralok hi. Namar ka jingïeit ka tap noh ïa bun byllien ki pop. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ba ngin ïaid ïa kane ka sngi ryngkat bad ka jingïeit. Ngin ïa duwai. A Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh eh ïa me ko Kynrad ba me ai ïa ngi ïa kane ka por kaba lyngkot ha kane ka step ba ngi ïoh ban ïasyllok ïa kane ka ktien ka jong me shaphang u soh jong u Mynsiem ba long ka jingïeit. Ai ko Kynrad ba ngi baroh kiba peit ha kane ka por ïa kane ka channel, kiba ïohsngew lyngba kine ki jingpynsawa, kan long ka bor sha da ka jingïarap jong me ba ngin ïaid da ka jingïeit bad da ka jingai bor ka jong me. To nang kyrkhu ko Kynrad ïa ngi baroh ba ngin ïaid da ka jingïeit ha kane ka pyrthei kaba eh, ka pyrthei kaba dap da ki jingïaleh kiba shyrkhei. Shim ka burom sha lade ko Kynrad, sngew ki jingkhot kyrpad ha kane ka por. Map ïa ki pop jong ngi, ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi duwai. Amen.